Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Kum shibenta banya perkat bat ban wanra ya ka lawai ka babha jong ki longdin mandin katto ka ne ki re rangba na ka thain nong ston ha ka ar photri ko bana jilleo arajar ar pho ar kilelum lang ban thau ya ka seng ki re temen ya ka bala tip kum ka Senior Citizen Association nong ston West Khasi Hills District ki dikhot bat nong kit kam ba kham shakmat jong ka te ka seng ki kinthop ya Dr. P Lingkhoi President uba KK Linser Vice President ba di Paryong Working President, ba ti tersa General Secretary, ba kiway, ba kini baro kidei ki bala syong thaj na ki kam ha ki tenat sorkar ba pher. Na lor kita ki reorang ba, ha ka teka jingelang jong ka teka seng, ya ka bala penlong ha free morning school new Nongston, laya don lang ru ki long kemi ki ba kampau jong ka sor Nongston. Uba tliding wanyang kumunong aiktin jong ka teka seng, ha ba ya keren bat ki nong tho kubor ulaong kum ki temen ki san, ngilayat hirjing mud bha bat hadin ka jinga thirjing mud ka basani ni thau ya kene ka seng banya pet ngorlem haki emlang ka salang iki samla wat kam wat jam bat iki kampen roy hapo ka dong ka thain kani kala ji along kum giru teman giru rangba ni thmi thu ya ka jingrong jingman jong ka khasi kana jongi ni ba dan sibon ki jinga bat kajing hiar wat kaburam ka kor berumbreu kajing suki kajing trikam ki development khamtam thagani ka district ke jungi te hadin bangile i kini eki bat ni yo iru ya kajing ya ke ti bobon ini iseng bo fer ka i gumba la isekai te kum giru tuman ni mlaban di sap ye la kami ya di video buat kubur hadin natan saya syong saya kandu enang ila ya keren ni so bagani kam dei bangin sinat pe dei kama dei syong dei kandu lang marok pararamba te nang ila ya syong ila pakhat kumnu ni ala te kat kum ga dustur yang yu kasi benar hi simba tiba hapo armusan senam man kmi ye ka sanchar kadar jam kari ka ek hima timla yaki la khain bagi de lung khna ar san adu san phau ni khain ba ki de samla samboy san phau adu ru phau ki rangba ki rangsan ru phau adu yo phau itemen kisan ni hab temen kisan te ide temen kisan kim dan kam siboni ka kamai ka kaji spa en kau la ne yang tuam hendangi haban kni na kum ta ka generation kan ka paten benru wan bania rablam bania pen ilam me galanti kum no bade bania khang batim iram jingit kre ye baduk ki bijjar dan ki jingit kre ya ki basala bay dan ki jingit kre wat ki khlum ka sakar kumta sa penlong bukan keseng